khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. Hadien shi bnai tam ba la khang ïa ka Ïewduh, naduh ba ka sorkar ka la pynbna ïa ka jingkhang dam lane ka total lockdown ha East Khasi Hills District, mynta ka sngi ka 18 tarik u bnai Jylliew 2021, la sdang ban plie biang ïa ka ïew bad ka ïadei ïathied ka la sdang biang ha Ïewduh, ha kaba la ailad ïa baroh ki jait dukan ba kin plie katkum ki sngi ba la pynbeit na ka bynta jong ki. Ki bor pynïaid jong ka East Khasi Hills District, ka District Council lem bad ka Hima Mylliem ki la pynbiang ïa ki bor pahara jong ki ha ki jaka rung jaka mih bad kumjuh ruh hapdeng ïew, khnang ban pynthikna ba ki paidbah kim dei ban pynkheiñ ïa ki kyndon jong ka tnat ka koit ka khiah. Shuwa ba ki paidbah kin rung sha ïew, ki hap ban sait khuid shuwa ïa ki kti jong ki bad nangta ki thew jingshit bad hadien kata ki sa shah ban rung sha ïew. Ha kane ka sngi ba sdang ban plie ïa ka Ïewduh, u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, ha ryngkat ki myntri ki la wan ban peit da lade hi ïa ka jinglong jingman jong ka ïew. Te na ka liang jong ngi na ka office jong ngi, te hadien ba ngi la ïoh ïa ka notification na District Administration ban plie ïa ka Ïewduh mynta ka sngi, te ngi katkum ka jingpeit jingkhmih jong ngi te ki don kiba ïa cooperate mo, kiba ïa bud pyrkhing hi ïa kine ki kyndon kiba la ai na ka liang jong ka Health Department jong ka sorkar jylla. Kiba bun hi ki ïa kohnguh hi, ïa bud ryntih hi. Te ki don katto katne ki bym tip, namar hangne hapoh ki bym tip ban plie mynta ka sngi, ki mut ba baroh ki dukan ki ïa plie lut. Te na ka liang jong ka Hima hi ngi la, bad na ka liang jong ki myntri kiba la ïa work out lang ïa kane ka system ban plie mynta ka sngi. Te ngi la ïa buh ïa u alphabet ka A B C ban plie. Te kumba long mynta ka sngi plie alphabet B, te lashai C, te kumta ngin ïaid ter ter ban ïoh arsien shi taïew. Khamtam ïa kine kiba dei ki mar pud mo. Te haba ïadei bad kito ki mar kiba bym pud, na ka liang jong ngi ngi la ïa rai ban ailad shuwa ïa mynta shipor ban plie shisien shi taïew. Te kawei u buh jingeh ïa ngi ka long ba mynshem snem bad mynta snem ka pher. Namar ba mynshem snem na ka liang jong ngi ki bor Hima bad kumjuh ruh bor district, ngi ailad beit ban plie shuwa tang ïa kine kiba don dukan, ïa kiba shong ban dam ngi khlem pat ailad. Te mynta snem pat tip hi ka jingkyrpad lang jong baroh, isynei hi, namar kito kiba shong ban dam kiba im jakpoh nangne hi. Te na ka liang jong ngi ruh katkum ngi la maintain ïa ka register ki, katno ngut kito kiba shong ban dam thik tang ha Ïewduh. Te ki don kumba 550 ngut. Te na ka liang jong ngi ruh ngi ïa kito ruh ngi la ai ki batch A B C hi ban ïa shong madan lang. Te ïa na ka liang jong ïa kiba shong madan ngi ailad kumba 184 ngut ha shi sngi. Ki don pat ki bym tip pat mo ba na ka liang jong ngi ngi la ïa pynkhreh ïa ki batch, ki don ba kiba shong madan kiba ïa wan mih mynta ka sngi ki ïa bun. Te na ka liang jong ngi, na ka office jong ngi, bad kumjuh ruh na ka liang jong ka enforcement wing jong ka District Council, bad kumjuh ruh na ki pulit syiem jong ngi, ngi la ïa pynsngewthuh ïa ki ba mynta ka sngi u dei u alphabet A ban plie ban ïoh shong madan. Te ba bun hi ki la ïa sngewthuh, ngi la ai hi da ki batch ïa ki. Te kat haduh mynta ki baroh hi ki kohnguh hi ïa kane ka jingpynïaid jong ngi. Te nga kyrmen ruh ba kumta mo, nga kyrmen ruh ba kin ïa trei lang bad ka bor sorkar bad ngi na ka liang ka office jong ngi. Kumjuh ruh ngin ïa bud ryntih ïa ka protocol ba ai na ka Health Department. Paw ïa ka jingai khublei kaba kyrpang ïa u CEM jong ka District Council, Bah Titos, i CEM ba dei peit ïa ka market, i Perkbis, bad executive committee ba don burom, kaba la ïa kyrshan ïa u CEM ka dorbar ban pyntyllun shakhmat ban plie noh ïa ka ïew. Lyngba ka jingshim khia jong u CEM ba don burom, ngi la ïoh ïa ka meeting bad u DC, ngi la ïoh ban shong ba ka long kumba ka long mynta ka ïew. Pynpaw ruh ïa ka jingsngew kyrpang ïa ki officer jong ka District Council, ki enforcement wing. Nangta ki officer ki jong ngi na ka level jong OC, nangta ki para bakhraw kiba la ïatylli lang ban pynlong ïa kane ka kam kumba ka long mynta kaba jop. Te ngi khmih lynti kum ka sngi nyngkong ka long kumne, ngi khmih lynti ka sngi ba ar, sngi ba lai, kiba ki la ïa sdang ban ïatrei lang. Bad ngi khmih lynti ba ka Ïewduh kan long kum ka jingsdang ba ki paidbah nongshong ïew kin bud beit bud lynti ïa ka jingpynbeit na ka liang jong ka state.